ha ka jingïalehkai World Cup qualifier 2026 hapdeng ka kynhun u Messi, ka Argentina bad ka Peru. Bad ha ka kylla step ka jingïalehkai ka la long kaba itynnad bha. Bad dei ha ka minit kaba 32 u Messi u la ïoh shi gol na ka bynta ka Argentina. Dei ha ka minit kaba 40 u Messi u la ïoh biang sa shi gol. Bad dei ruh ka gol kaba ar ka jong u. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai ha ka kylla step ka Argentina ka la tam 2 la 0 ïa ka Peru. Bad ha ka kylla miet ruh ka Peru kam lah ban pynkhih jar. Bad haduh ba kut ka Argentina ka la tam 2 la 0 ïa ka Peru. Bad ha ka jingïakheiñ point mynta ka Argentina ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Khublei shibun.